lay pi away just by patient na kasingi ka balay pi away jong ka jipan kre ya kasingi pentecost akan kasingi uman sima koit ha ka jingalap ka jong u Jesu but akan kasingi ipet biang na catechism of the Catholic Church ya ka jingkai halor kan ka penta ha kan kasingi pat na ki nombar nyo spa khatsau but nyo spa arpusan Jesu Christ ulas dang ban play ya ka jing penbena jong ka kubor babha lane ya ka gospel daga ba open long ya ka dekat naka Isaya nong itu lupa kalau long ka ba ripuwe dekat iwe bat ar bagi long kum ka jong uhi padahal kan ne ka jing pule ngene sim ngene plit ya kan ne ka Isaya ripuwe iwe bat ar pat ngin sa simru ya ka badai na ka gospel ya kan ka ju ka jintho umen sim utrai ublei udon hanga namar utrai ula pensle yanga ula pha yanga ban wanra ka kubor babha sa ki baduk ban span ya ki donut ki balaluet ban yalap ya ka jing suspa haki koidi bat ya ka jing lai lui ha ki bai shaset bendi ban sangat ia ka snem pasbun jong utrai bat ia ka singi jong ka keput ublei jongi ban pentingen ia kitu baro ki pasingusi nangta habau Jesu ulapan benai kene uladon Hanasaret bat ngipule nakaba ulukas ulabu jintho ha kalerong kaba sao gospel kat kemurkas nong kaba sao dukat khat pra bat khat khandai Lukas sao khat pra bat khat khandai mo ku bangal ong kane kede kajaka haka Nasaret ulale cha Nasaret haka ba lapensan perang ba yu mut syaka snong bola syong lasa bat hapo sinekok ula penbena ia kane naka kitab Isaya ulong man ripuwe bat Lukas pada ulah thok kumne ya kane ka jing penbena jung Jesu umen sim jung utrai udon hanga ulapan sle yanga ban yalap ya ka kubor baba ki baduk ulapa yanga ban penbena ya ka jing lai lut ha ki koidi ban penpet ya ki khmat jung ki matla ban pelaj ya ki pasya ban ben bat ban penbena ya ka snem jing suspa jong utrai na Lukas sao dekat keba khat pra bat khat khandai dia kini Jesu lapan bena ha ka sinagog keba don Hanasaret ka snong balapan he pensan ya Jesu umsyam lapan pau pura ya sim bakoi tat hadu ba ya en pendon burom leng ba ka jing yap bat ka jing mi pat jong Hari wala kata kendiat pa kendiat lene katokan ne ula ai ksai ya sim bakoi lene syapang sim bakoi wat ha ki jing hikai ki jong ya ki pajba lene ya ki simet ru kumangin sapet ya katokan ne ki dekon kumba ula pen pau ba ka do jong kan long jin bam nakabanta ka jing im jong ka pertei ya ka ba kene ngisiam ha gospel kat kum Yohanes kalong ka bandriu gospel kum Yohanes long ka bandriu ha ka andriu arpunya wong kum no Jesu watre nakabanta ka jin bam ka basep Henry to trei nakabanta ka jin bam ka bane junom syadu ka jing im bom jukut ya kane ka jin bam ukun ubreu un ai happy namar ublei ukpa ula shon ya ka syap jing menjur hau nangta kedekot ke san puwe Yohanes ndriu dekot san puwe Jesu loong kumne ngalong ukpu ba im ubarawan hiar na beneng lada uno ubam ya uno ukpu un im junom bat ukpu pangan ai hau ulong kadok jenga ya keba nga ai kenang baka pertei kentup im tu Jesu u ai elade banong ukpu kenang baka pertei kentup im Shushu
ke dekat pada rupuan rupulai Jisu wong su sakumno Tarai lada penyu ibu kunu briu ulet pai sa ke jaka ba uladon mensua Dei sim uba ai jing im kadok kamlar kam ai kiktin pangala keren hapi kilong sim par ke jing im Dei sim uba ai jing im Di sim mene hagar khot ke ba ar punyau ngepech pang jing ai jung u ya kadok kanang baka pertei kandup im kalau no kebasan kadukar basan puing mutong saat kasan puing iba ujisu loong baka dok jung u penlong ke jing bam baka pertei kandup im di hang nepat ad khot ke bandru pulai sim uba ai jing im kadok kamlar kam ai di kadok kemut omdei uong ya kan kadok bo loong mene ad khot san puwe mut kadok da kawipat kadok omdei kadok jung u da kawipat kadok kan tak wipat kadok mut kadok kajing im briu kajing im ladangi pendek tangi kajing im jong ki briu ri kadok jong upat ka ai jing im omdei ka wipat kadok tang kadok jong u ka ai jing im di nang ta udai sim upa ai jing im di ngiyok hang ne artli kadok jong ujisu ka ai jing im sim pa khoi ru u ai jing im di ujisu bat sim pa khoi hang ne Tinatasa ko ipat ke jingjia hakan ke gospel haba ujisu Ukraine Japan sim bakut kadai hakan gospel hi gospel communis ka lenong ke balai ke dekat pada san hadu pra kene ke jingjia hakaba ujisu lekren bat Nicodemus nga dakren ya kabasi hapi ba omdon uban la ban rung hakahimau blei lem dakha ya u naka bat sim ya kabala kha naka do kalong do ya kabala kha na sim kalong sim wat singolongo habang ya tu api dei ba enda khabiang ya pi na jrong kal ka be kat shaba kamon pios ngeu ya jing sawa jongka Hendrei pimtip na kawan ne sya kaleng kalong kumju ya uta baro ubalakha na sim ti kini ulak kedau sepang sim jingkha na sim nang ta sa kalenong ka babut kalenong ka pasau jong kene ka gospel kat kum uyu anesi abu jisu le kren bat ka tu ka kentei Samaria ti hakalong ka pasau tu khot ka basipau jisu loong hakene kentei Samaria ba pindatip ya ka jing ai ublei bat udai ubapan jindi na pi pinjin dalapan na bat ai happy ka ba im be hang ne kuren sepong sim kuit de ba uong ka ba im hadikot bakat sopat uong hendai utau badi ya ka bangan ai manga sliang su lano ka bangan ai kan kelalong hapo jung ka polu ka ban kersoi syakijing impom jukut sepang sim bakui hang neru lakren nang ta hadikot ka ba arpu lai arpu sau hang neru ukuran sepang ne sepang kajing mane hang ne ukuran sepang kajing mane bakinong mane ba sisa kin samane yokpa ha sim bat kajing sisa kinong mane ba sisa kin samane yokpa ha sim bat kajing sisa balai so ongkum ta marba ukpa uji so ongkum no yakum kini kinong mane ukwa susu dekat apsau ublei ulong sim de balai ngimane ya ublei akaman sim nomor ublei ulong sim tingilapan poi sa ublei lengba jong sim bakoi ti hang neru ujusu kuren sapang sim bakoi nangta ukuran susu sapang sim ha ka jing kawai ying trap ane ke si krauniam jong ke ying trap ka bau jusu ha kalong ka ba nyau yo anis nyau at khat lai punyau hadu lai khandai hang ne jisu ukuran biang sapang ka ba im at khat lai pupra lada uno usliang te unwan sanga ber undi jar ubanget
hanga kumba ong ke jen tho ki wa jong ka ba im kin slay nakad onot jong u jar u banget hanga jar u banget hau jisu ki wa jong ka ba im kin slay nakad onot jong u to ngi dei ben nget pura hau jisu nget nadong shadong hau jisu nget yaman la ka ktien hau jisu ula kren ula hikai ula pen I la ka jong ke jing im bat ka kiwa jong ka ba im kin slay nakad onot jong ta u banget hau nang ta hakisendran jong u ukuren hakabashai sapang umensem bakoit hakabayadei bat ke jing duai kumno sapang ke jing duai tengin ya pet kan ne pade kadai naka gospel kat kum u Lukas kal nong ka pakhat we kal nong ka pakhat lai khat we Lukas khat lai in yu I yakine ki ba u Jisu la kren sapang ke jing duai la pisniu katno pitip ban ai da ki ki baba yala ki kun katno lelei ukpa ubah beneng un ai da mun sem bakoi hakitu ki bakerpat ya u da ni Jisu ya tu abangi kerpat na ublei ukpa ban ai ya mun sem bakoi un sa ai mau yunu jor lada ngi ki breu lada ngi sniu kana kono ngi nang ban ai ki ba bhai lagi jong ki khun te katno lele ublei ukpa ha ngi pan ye ka ba bhatam e kemot ya umen sem ba khoi te tungin ya pan ken mu Jisu la patha ngi la kai la pen I ngi te ngin pan ya umen sem ba khoi ba ublei ukpa ngi pan ha kerteng jo trai Jisu Kris un sa ai klem artatin but dakaba kini ki habangi lai asngawi kini ki jikai patake jing im jungi mana ka si ngi belong ki senran abat ningkong ki senran ki ningkong jung Jisu la patha ki habangi im ngi nge Jisu ka jing im jungi broka we kan long ka jing im jong ka jing saki di ha gospel ku Matius long ka chipo Jisu haba ukren sepang ka bor per jing trei per jing kam jong men sem bakoi ringkat bat ke jing sakhi ya u tu ke jing kular jong Jisu wang kumno haba kitian bishar ya phi wat khuslai ayu ne kumno phin kren enda poi kata kapor en sa ai happy ya ke ban kren bat kumno ban kren en sa ai ya ke ban kren bat kumno ban kren tingim de ban snu khuslai ya kata Jisu la kular yangi naba ki tien ba pikren kin omlong ki jong pi kin wan na umen sim jong pa jong pi uba kren happy ta kum kita ki por jong ki jing saki ka ba don ru ya ka jing ma ya ka jing im ki jongi u Jisu u ai yangi ya ka ne ka jing pentikna ba ngim don jing kuslai namar u kpa lang ba jong men sim jong u un sakren hangi patin satip ya ka ka pengin keren de komen ko para kini kide ki khot bible ba dei sapang bu Jisu u kren sapang men sim khoi ha ki jing yalap ki jong u de ka ba long ru ka we kenuksa na ka ban tai jongi ba bangi yalap pangiru ngin kren ba kren sapang umen sim bakoi ka bor jung men sim bakoi kumno layo men sim bakoi kumno ngi duai bat kum ta terter dia komen ke para hakene ke sngi bangi puson ya kane ka kam ke bu Jisu ule hakaban jalap ta umen sim bakoi jung dongin pan biang sa sisin ya ke jing rap dua jing pensai pat ke jing simti pura jung umen sim bakoi ya ke jing im jungi barok ka wei hak stong pa badukun umen sim bakoi amen wan men sim bakoi pen shai ke don hot ke jongi bangi du bio ya ki ke bade ki jong blai wan men sim bakoi ha ke jing mot jongi bangi tip tu ya ki ke bade jong blai wan men sim bakoi ha ka men sim jongi bangi long tang jong blai pen kuit be pen kentang ya kat ke bangi perkhat ngi kren bat ngi le knang be ki bro kin long na ka panta ka buram jong blai amen hak stong pa badukun men sim bakoi amen. Yang sekendu biang selesai
ngin ya pe biang ye gi hi kai sapang umen sim ba khoi